Kacing puli na kita po Isaya kalenong nga basa po pra kadukot bakat kanyo hadu bakat kendai kumneu ang utray unong suspa jompi ubakot ki Israel nalong utray uble jompi ubahikay bapinde bha baptin pi haklenti bapide banyan lada pila shash kor ki hukum jonga rajing suk jong phi kanjin dalalong kum kawa bat ka hok ka sot jong phi kum ki deu ka duriau ki khon jong phi kinjin dalabun kat usiam bat ki siu jong phi lakat ki sombo siam bat ia ka kerteng jong ki en om pendam me pendu no nakamat jonga kaketien jong utrai kacing puli na gospel bakot kat kum Matius kalenong nga bakat way kadukot kat riu hadu bakat kendai hakata kapor Jisu lakran na kipay ba bat ay ngan yun ujor yakani kapateng kalungkum ki kena kiba syongkai ki jakayo bat kibaya parta para magi nilaput latem na kabanta jong phi bat phim shem la shat nila ruai benyaw henry phim shem la yam nabaw yo ne sulawan shem bam lemne di te kia ong usong soj ukhon ubriu ulawan bat ubah mudi bat kia ong hapen kiau jelang ngud bat unong buat uparlok jengki nong lum kajana bat ginong pom lakat taru ya kajing start lapin kesan digi kam jongka ka gospel jong utrai